Kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang kawei ka khynnah rit kaba wan na ka longïing kaba duk, kaba ju pan khrong man la ka sngi ha surok bah. Don kawei ka khynnah rit kaba dang 8 snem ka rta, kaba ju leit pan khrong ha surok. Ha kaba uwei u briew uba riewspah bad ka lok jong u ki la leh ïa kaba bha ban pynmih kum u mawjam ha ka imlang sahlang, haduh ba baroh ki sngewkmen bad ki kylla pyrkhat ïa ka jingleh jong kine ki arngut shi lok. Kane ka dei ka jingjia kaba jia shisha ha kawei ka shnong ha surok bah, bad bun ki kali rit bad kali heh ki ïaid lyngba ha kane ka surok. Ha kata ka janmiet, ha kata ka shnong, ki kali ki la sangeh na ka daw jong ka jingdheng kali palat. Kane ka khynnah rit ka khmat ba isynei ka phong da ka sopti phrok, bad ki kjat jong ka khlem slipar, u shñiuhkhlieh jong ka la kum bym ju sat, bad kane ka khynnah ka leit ban tied jingkhangïit ha man la ki kali ba ïeng ban pan jingïarap. Ka da ong ïa ki, ai jingïarap lem ïa nga namar ba nga thngan. Hynrei bun ki briew ki khang noh ïa ka jingkhangïit, kim peit ïa ka, namar ka ijaiñ, kim sngewtynnat ban peit ïa kum kine ki khynnah. Ha kata ka por ka don kawei ka kali ba rem dor kaba sangeh hangta. Ha kata ka kali la shong u Vicky bad ka tnga jong u, ka Sujata. Kine ki briew ki dei kiba biang lut, ki don ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem, ki don ka pisa, ka burom ka akor bad ki ïing building ba heh. Hynrei ka khmat jong ki kam lah ban kynriah na ka khmat jong kata ka khynnah. U Vicky u la ong, Sujata, kine ki khynnah man la ka sngi ki ju don beit ha man la ki jaka, ki pan jingïarap ïa ki briew. Hynrei ka Sujata ka la ong, Vicky, peit ha ki khmat jong kane ka khynnah. Kam dei tang ba ka pan namar ba ka mlien, hynrei ka pan jingïarap namar ba ka thngan. Peit ki khmat jong ka, ki tuid ryngkat ki ummat. Ka kali ba shong u Vicky bad ka lok jong u ka hap ban ïaid noh namar ym don jingdheng kali shuh. U driver jong ki u la start ïa ka kali, hynrei ka Sujata ka la ong, pynïeng ïa ka kali ha sait, bad ka la hiar na kali ka leit sha kata ka khynnah. Ka Sujata ka kylli, kaei ka kyrteng jong phi? Kane ka khynnah ka jubab, ka kyrteng jong nga ka Arti. Ka Sujata ka kylli, balei phim leit skul? Ka Arti ka la jubab, i mei i ong nyngkong ngin pynkdang shuwa ïa lade, nangta ngin sa pule hadien. Ka Sujata ka suh ki ummat haba ka ïohsngew ïa ki kyntien jong kane ka khynnah. Namar ka sngewthuh ba ka jingdawa ka kpoh ym ban seh hap ban ïeng ha surok ban pan jingïarap ïa ki briew. U Vicky ruh u la hiar na kali, u leit hajan kata ka khynnah. U Vicky u peit ïa ka lok jong u bad u la ong, lada ngi kwah shisha ban ïarap ïa ine i khynnah, dei ban long da kawei ka rukom kaba biang, khnang ba im donkam shuh ban dang leit pan jingïarap na kiwei nangne shakhmat. Ki briew baroh ki peit ïa kine ki arngut shijur, ki dei ruh kiba riewspah. Hynrei kumno ki ïakren bha bad kane ka khynnah kaba dei ka nongkhrong? Kaei kaba kine ki arngut shijur ki leh na ka bynta kane ka khynnah? Ki paidbah kat kiba ïohi ïa kine ki arngut ki shu peit ïa ki. Ka Arti ka peit ïa ka Sujata bad u Vicky da kaba ap khmih lynti ba kin ai ïa ka 10 20, kumba kiwei ki ai bad ki leit noh. Hynrei em, kine ki arngut shijur ki la pynkylla syndon ïa ka ba kan ym long shuh ka nongleit pan khrong ïa kiwei. Ka Sujata ka shong hajan ka Arti bad ka la ong da ka sur ba jem, ko hep khynnah, nangne shakhmat phim donkam shuh ban leit pan jingïarap na kiwei. Ka Arti ka la tieng bad ka la jubab, te ngan bam da ei? I mei i ong lada ngam leit pan jingïarap ngan hap ban shah thngan. Ki kyntien jong ka Arti ki dung ngak ha ka mynsiem jong ka Sujata. Namar kam tip haduh katno ba ha ïing ha sem jong ka Arti ki hap haduh une u pud ba ka Arti kaba dang khynnah ka hap ban shim ïa kane ka sienjam. U Vicky u la ong ïa ka lok, ïa leit bad nga bad ïalam lang ïa ka Arti. Ynda ki la poi ha station, u Vicky, ka Sujata bad ka Arti ki leit rung ha kawei ka dukan. Ki la thied bun ki kot kopi, khulom bad u led. Ki la ai ïa ka Arti. Ka Sujata ka la ong, naduh mynta phin ym donkam shuh ban leit pan khrong ïa ki briew. To die ïa kine ba phin ïoh bam, bad kaba tam ka dei ka jong phi. Hynrei to kular ba phin ym leit pan khrong shuh. Ka Arti ka sheptieng, ïoh ba kam lah die, ïoh ba ki briew ki rkhie beiñ. Hynrei u Vicky u la ai ka visiting card ha ka, bad u la ong, lada don ba pynthut, sa phah phone ïa une u nombar. U Vicky u la ong biang, naduh mynta phin ym long shuh kaba marwei, nga don ryngkat bad phi. Ki briew kiba ïeng ha surok ki la shu peit bad ïohi ïa kane ka jingmut babha jong u Vicky bad ka Sujata. Ka Arti ka dap da ka jingkmen bad ka jingkyrmen. Ka bat ïa u khulom bad ka songpla, ka kdup ha shadem. La kumba ka la bat ïa u shabi ka jingsuk bad ka jingim kaba thymmai. Ban da long kumne ha baroh ki briew ban ïarap ïa kiba duk ba jynjar. Katno tam eh ka long ka lynti babha ïa kiba la duh jingkyrmen. Ha kata ka miet, haba ka Arti ka leit phai sha ïing, ka kmie ka la kylli, katno phi wanrah pisa? Ka Arti ka sei ïa ka pla ba thep kopi. Ka jubab, mei, naduh mynta ngan ym leit pan khrong shuh. Nga dei ban trei shitom bad ngan die ïa kine. Nyngkong ka kmie ka mai ïa ka. Hynrei haba ka khun jong ka ka kren da ka jingshlur bad ka la ong, mei, ban ïa kaba ngan shah thngan ka bha ïa nga ba ngan trei shitom ba ngan ïoh im. Ka kmie ka jaw ummat haba ka ïohsngew ïa kine ki kyntien jong ka khun. Ka la pyrkhat, ka sngewdei, ka dap da ka jingkmen bad ka jingkyrmen ïa la ka jong ka khun. Ha ka sngi kaba bud, ka Arti ka rah ïa ki kopi bad khulom, ka leit sha surok. Ki briew ki rkhie beiñ bad ki la ong, peit kane ka khynnah, mynta kam pan khrong shuh, ka la die khulom. Hynrei hadien bun ki briew ki thied ïa ki khulom jong ka ban kyrshan ïa ka. Ka Arti ka trei hok ïa ka kam baroh shi sngi. Bad ha ka por mynmiet, ka Arti ka wanrah ïa ki pisa ba ïoh die khulom. Ka pyni ïa ka kmie bad ka la ong, peit mei kine ki pisa, ka dei ka pisa ba nga trei shitom, ym ba nga leit pan khrong ïa ki briew. Ka Arti bad ka kmie ki dap da ka jingkmen haba ki ïohi ïa kine ki pisa dei lyngba ka jingtrei shitom. Ka Arti man la ka sngi ka leit ban die khulom ha surok bah, bad ka la sdang ban ïoh pisa tang da ka jingtrei hok. Ka Arti, ym ba ka la sdang ban kiew tang ïa lade marwei, hynrei ka la kyntiew lem ïa ki khynnah jong ka shnong kiba ju pan khrong bad ki la bud ïa ka. Kawei ka khynnah ka la kylli, Arti, phi ïoh naei kine ki khulom bad ki kopi? Haba phi leit die khulom, ki briew ki mai ne em ïa phi? Ka Arti ka la ong ïa ki, ban ïa ka ban leit pan khrong ïa kiwei, ka bha ba ngin trei shitom hi da lade, namar kham shah mai kaba leit pan na kiwei ban ïa ka jingtrei shitom. Ka Arti kam leit shang shuh shane shatai ban tyrwa ïa ki kopi bad ki khulom. Hynrei ka la buh da ka miet rit harud surok ban ïoh buh ki kopi, ki khulom bad ki jinglehkai. Ki briew kiba thied kopi khulom ïa ka Arti ki la ong ïa ka, kane ka dei ka khynnah kaba shlur na ka jinglong nongkhrong sha ka kam die kot. Ka Arti ka la ai kam lem ïa ki para khynnah ba ju leit pan khrong. Palat 50 ngut ba ka Arti ka ai ki kopi bad ki khulom ha ki khynnah ba kin die bad ba kin ym pan khrong shuh na kiwei. Ka Arti ym ba ka pynim tang ïa lade, hynrei ka kyrshan lem ïa kiwei ruh. Ki khynnah ki la kohnguh bad ki la ïoh lad ban pule. Don ruh kiba ïoh ban phah sumar ïa ka kmie kaba pang. Bad don ruh kiba pyndap ha ïing ha sem tang da ka jingtrei shitom. Ka long kaba eh ban shong baroh shi sngi ban kamai jakpoh. Ka jingim jong ka Arti, wat la kam shym la leit khrong shuh, hynrei teng teng ki pulit ki beh ïa ka, teng teng ki dukan heh ki beh ïa ka, namar bym don dukan. Ka kam die kopi jong ka Arti ka Ka shu buh da ka miej, kam dei kaba suk, hap ban kynriah na kawei ka jaka sha kawei pat. Hynrei ka Arti kam sngew ei ei, bad kam tieng ïano ïano. Ka kynmaw kyndong ïa ki kyntien jong u Vicky, ba u ong ïa ka, phin ym long shuh kaba marwei nangne shakhmat. U Vicky bad ka Sujata, haba ki ïaid ha kane ka surok, ki ïohi ïa ka Arti ba ka die kopi bad khulom. Ka Sujata ka phuh samrkhie bad ka rah kti na jngai, kum ka dak ban kyrkhu ïa ka. Ka Arti ka sngew kumba ka Sujata ka long kum ka kmie kaba pynim ïa la ka jong ka khun. U Vicky ruh u da ong ïa u driver la jong ba un peit lem haba u ïaid ha kane ka surok, bad lada don ba pynthut ne pynwit ïa ka Arti, phi dei ban leit ai jingïarap ïa ka kloi kloi. Hadien katto katne snem, ka Arti ka la heh la samla, bad ka trei kajuh ka kam ban die khulom bad kopi. Ka la shong wai noh ha iwei i dukan rit. Ki khubor ki la paw ïa ka, ka khynnah kaba la ïehnoh ïa ka jingpan khrong bad pynkylla ïa ka jingim jong kiwei ruh. U Vicky bad ka Sujata ki shong ha ïing bad ki la ïohi ïa ka kot khubor shaphang jong ka Arti. U Vicky u dap da ka jingkmen na ka bynta jong ka. Ka Sujata ka ong, peit, tang ka jingïarap barit jong ngi ka la pynkylla ïa ka jingim jong ka. Ka Sujata ka ong, lada don ba ïarap kumne ïa kiba duk, katno ka long ka jingkyrkhu ïa ngi ki khun bynriew. U Vicky u la jubab, ka dei kaba shisha, ka jingïarap ïa ki briew ba duk ka long ka jingkyrkhu. Hynrei ka por ka ïaid, u Vicky bad ka Sujata ki la san ka arta. U Vicky um lah shuh ban leit ha ki jaka ba jngai, um lah shuh ban dang pteng ïa ka kam business jong u. Ka lok jong u ka sumar ïa u, ka ai ki dawai ïa u. Hynrei ban ïa ka jingshitom kaba la ban ha ka met, ka kham ktah ka jinglong jong ki khun. U Vicky bad ka Sujata ki don saw ngut ki khun shynrang. Bad ki khun jong ki, ki la don la ka jong ka family, la ka jong ka ïing ka sem, la ka jong ka kam ka jam. Ki khun jong u Vicky bad ka Sujata, ki dap ki biang, ki ïoh kam ïoh jam, ki long heh long haiñ, namar ka jingtrei shitom jong u kpa jong ki. Hynrei kine ki khun ki kyntait ban peit ïa la ka kmie u kpa la jong. Ha kawei ka sngi, u Vicky u la khot ïa ki khun jong u baroh saw ngut, ryngkat bad ki pyrsa kurim jong u. U Vicky u la ong, khun, nga bad i mei jong phi ngi la tymmen, ngi la jynjar ban sumar ïa lade, ngi donkam ban ïasah ryngkat ryngkat. U khun ba heh u la ong, pa, nga te nga bun kam palat ha office, kumno ngan peit ïa phi? Sa uwei u ong, nga te ka rit palat ka ïing, nalor ki khun ki la sdang heh, te ym don jaka. Sa uwei pat u ong, ban peit ïa phi te pa, buh noh da ka nongtrei keiñ, balei ban pynbun kam ïa kiwei? Uwei hadien uwei ki pyni la ki jong ki jong ki daw. Ka pyrsa kurim jong u khun khatduh ka la ong, nga te ngam treh, ngam don pisa ban siew bai lut ïa kine ki tymmen. U Vicky bad ka Sujata ki peit khmat iwei iwei bad ki la jaw ummat haba ki ïohsngew ïa ka jinglong jong ki khun ba ki kren pynmong ïa ka kmie u kpa. Ka kmie u kpa ki la pynheh ïa ki khun jong ki, ki trei shitom na ka bynta jong ki ba kin im kin long briew man briew. Hynrei ki khun kim treh ban peit ïa ka kmie u kpa la jong, namar ba ki la sngew biang, ki la sngew don la ka jong ka ïing ka sem. Tang ba kim tip, ïa ki ruh kan long kumjuh kumba ki ki leh ïa ka kmie u kpa. Ki para marjan ki la shu peit bad ap sngap kai ïa ka jinglong jong ki khun ka Sujata bad u Vicky. Uwei u para marjan uba la kham rangbah u la ong ïa ki, lada phi ïathait katta katta ban peit ïa ka kmie u kpa la jong, te ïasei noh da ka pisa keiñ, leit buh noh sha Anath Ashram. U Vicky bad ka Sujata, haba ki ïohsngew kum kine ki kyntien, katno ki pang ka mynsiem, namar ki khun ba mih na ka doh ka snam la jong ki kyntait ïa ki. Hynrei ka Sujata ka la ong, em, ym donkam ïa kita kita, katba ka mynsiem ka dang ring, ngin sumar hi ïa lade. U Vicky u sngewsih kthang, um kren ei ei, wat tang shi kyntien ruh. Ka Sujata bad u Vicky ki sngew nongwei ha la ki jong ki khun, namar ki khun jong ki ki la kyntait ïa ka kmie bad u kpa. Ha ka step kaba bud, ka Sujata bad u Vicky ki la mih na ïing, ki da rah ïa ki song pla. Ki khun jong ki, ki shu ïa peit kai ïa ka kmie u kpa haba ki la mih na ïing. Kim ong ei ei wat tang shi kyntien ruh. Ka Sujata bad u Vicky baroh arngut shi tymmen ki ïaid ha surok ryngkat bad ka thait. Hynrei ha kata ka por la wan kawei ka kali ba shong ka Arti bad u lok jong ka. Bad mynta ka dei kaba riewspah, ka la wan bad ka la ong ïa ki, "Phi kynmaw ne em ïa nga? Nga dei ka Arti kaba phi la ai jingïarap ban ïehnoh ïa ka jingleit pan khrong jong nga. Bad mynta nga dang trei ïa kajuh ka kam ryngkat bad u lok jong nga. Namar ka jingïarap ba sbun jong phi, mynta nga la im. To wan sah ha ïing jong nga, ym lei lei, phi long kum ki kmie ki kpa jong nga." Ka Arti bad u kurim jong ka ki la sumar ïa ki kum ki kmie ki kpa ba shisha jong ka. Ka ai kamra ïa ki, ka ai jingbam, ka ai dawai ïa ki ba kin ïoh koit. Ka Arti ka la kren ïa ka Sujata bad u Vicky, "Lymda ym dei ka jingïarap jong phi, ngam don hangne mynta." U Vicky bad ka Sujata ki la sngewthuh ba ka jingïarap wat la ka long kaba rit, hynrei ka pynkylla ïa ka jingim bad ka ai jingim bymjukut ïa kiwei ruh. Hadien ba ki khun jong u Vicky bad ka Sujata ki leh ïa ka bym dei ïa ka kmie u kpa, ki briew ki la tip lut ïa ka jinglong jong ki. Namar ban ïa ki khun ki kham tip bha ïa u Vicky bad ka Sujata ba ki long kiba bha bad kiba ïarap ïa ki briew, ym tang ïa ka Arti, hynrei ïa kiwei ruh. U Vicky bad ka Sujata ki la bun bha ha ki kam noh synñiang. Kumta ki kompani bapher bapher kim treh shuh ban ïatreilang bad ki, bad ki don kiba la duh noh ïa ki kam ki jam. Ki khun jong u Vicky bad ka Sujata ki la sheptieng bad wan pan map ïa u kpa bad ka kmie. U Vicky u la ong, ka kyntien map ka long kaba suk, hynrei da la jot kam don jingmut shuh bad ym lah shuh ban pynphai sha ka jingbha. Tharai ki khun jong u Vicky bad ka Sujata, lada dei ba ki biang lut, kim kynmaw ïa ka kmie bad u kpa shano ki don. Hynrei ki ïakynduh mawsiang ki sa kynmaw ïa ki, namar ki pyrkhat ba ka kmie u kpa kin ïarap biang ïa ki. Hynrei ka por ka batai kum ha ki saw aïom bad ki sah ha jingpan map. U Vicky bad ka Sujata ki la im suk bad ka Arti. Ka jingïarap la ka rit ne khraw ka lah ban pynkylla ïa ka jingim jong u briew, wat ïa ka imlang sahlang ruh, bad ka jingkyrkhu ba khraw tam. Ym dei tang ka pisa kaba pynlong jingkyrkhu, hynrei ka jingai jingïarap bad ka jingsumar ha ka por ba donkam. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana, sngewbha like, share, comment bad subscribe ïa ka channel.